Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ki pulit jong ka Sada Police Station ha ka nyau terik bat ha ka pratrik unai wieng Al-Hajar Puar kila khot hadir yo chairman jong ka Awakening Indian Movement Meghalaya chapter uba Banshai Marbanyang bat yo president jong ka Ribah Youth Organization uba Biji Lapang ha ka by day ba ka jing sim bentalang jongki ha ka jing nitur pai ba jongki no hikai school contract so office main secretariat ha ka handri turik risau Al-Hajar Puar ka bala penlong ki pulit ban kawang da ki bom pensat khmat la ne kitia gas ha ka jing ekran bat kilat pathai khbor hadien balami na Sada Police Station kini ki arngut kinong yalam seng bhalang kila kentu ya katnat pulit bahkan pendap no kham klo ya ka jing toket khnang ba kino hikai school contract kindep yo ka jing bishar ka bahok halor ka jing sha kawang de ki bom pensat khmat ha ka jing letur sha office main secretariat ringkat bat ki khun ki kiti donro namare mentahi ki khot ban chim tang ka statement to na liang go junga muwe na ki nong krisyan namta jong kini ki lower primary school teacher tehani ka singi go menta ka pratrik adun ba ngalayo e ka city ya ka jing shakot hajir hangne po Sadar Police Station hangne po Shillong te nagalian juga hadin ba ngalayo man ai ki statement ta ka patut ki te nagalian ki ba tokit enga alor ka boyde bat ka jingiki kina hikai namta kamat ka jing dawa ka juki nakamta ka jing shaweng kam ka juki te limba kina hikai kila shaweng kam kila syong ante pomat kanang ba bat kunta terter te bat nakalian ka junga hi ngai thu ba nakalian ka junga hi ba nga ngalong kumuriu ba trepai ba tremon soba ha bangai i ka ya ka jingot ka jingnam ka jungki ya ka jingjenjar ka jungki den bakila saweng no ya ka plangja ka jungki tede nak ta katau hi ka pelong ngaru bangan ai ka jing kersan iki tede ta kila kili bangaladon adu dang nengkong kila kili ru bala hakisngi ka jing iki bangang ngade manga bangale turhine kide maki ki bokot ne kita ki jing kili ka lon ka jing kili niki bat ka juk ka por kilong ba nakamta ka permission makamta terkile clear obede bat ka 144 CRPC bat na hingara depan patai syai hi kiro ba ya ka 144 CRPC dai ba ngkem hilapan kany rai kata bat ba ka permission ro bagi nakaleng hi kai kila pa ya ka presentation de mantan ta kadau hi ba nakaleng junga ro ngasawan ai ka jingkersian te ke ka bosungsi bat kolong ba nakaleng jungi ya bangila syakot bat nakaleng jungi priang kata kumki nong yalam bat kinong kersan ba tang ba kawai ke bosungsi pat kolong ba alor ba kajing pen kenpat jong ka police department ya ka ba kila ai tiar gas ba kia pala kila penungkam kila thi bat bolong ro civil dress ba ki wan hak te sngi te ba nakaliang ka juki pat kila pen kenya kata hato nakaliang ka police department kala sim investigate em na mata ka juki pat alor ka te ka benta ba kiru kila pen kenya ka an te mar nakaliang ka jungi ba ki khot ingi ngila kloi banwan tena nakaliang ka junga pat kan dawa kolong ba nakaliang ka police department kedeban investigate no himardor ya kita ki ba ki pulit ki baron kiti hak te sngi ka jingi ki namar ba ke kamat hi ba kaliang nakaliang jungkin hi kairo ki umde ba kira mau kira wat kira sum te hendre na ki sing balang ba per ki badon na hang toro ki wan na ka jinga tiplam da ka jitibru tiplay aba kimdon gano ro ba kimra ki tiar pen masau kiwan hi brus da brutli tang banwana jing kersan bandawa ya ka sarkar tikai pat kalong ba nakadaw ko ba nagaling gino hikay ki dawa sa ka sarkar ka penlong penban ya ka jing sut pat hapreng ka kino hikay la pat hapreng jing ginong ilam ba ka police department te nagaling ko nga syukuntu ba kalong ba nagaling police department ro ka ban simkyan olor ka ni ka benta ba umde ban su unyon han pangi gino hikay ba kidi ban simkyaro olor ba ka jing dawa jong gino hikai kanlong ka bayai bai bat ba kin investigate no abade bat kiti ki pulit badon kiti ka to kanengot hakati sngi ya ka ba kinla na ban pendep ke ka ba la penlong iki ba mono ba order ki mono ba pa iki ban siat itu tiagas mono ba pa iki ban penun kam itu latih tena kalian ka police department ko di ban simkhiano halor ka ne ka benta
nakaliang junga kumuwi na pedeng ki nongsong snong. Ya ka bang jumi ban tre ya ka ban yeng ban kersan ban senrandam ya ki pai ba pai lang hagi bon ki benta. Walada kumong lo kabor ngamdan. Andai kajabing tengok dan ya ka ai ka bau blai labu. Di menin kasngi nakaliang junga ro badi ba baya lapang ya ka bang isya khot halo keju ki benta kumka ba ngalatip sya hero ya kaban nakaliang jong ke police department ke khot yang ban hajir sani ke din nakabta ba ki counter ya ke FIR ya ka baki ong yang bang ipun Kenya ka section 144 CRPC ti kai bar khoi kalong bang isa aku dom hi ladangi kum ki paj ba nong song snong ladangi dei kita ki social worker ki batrai ki kunhun seng balang ba per ro andai kat bang idang soto hi bang idang dei ki breu ki em perthai ngisa pat ka jinlengo anda bangi poi hapo ka jela anda mangi em hapo ka ni ka jela ngarang mut trai bangi yo ya jing songsok nama belai hang tei menen ka sngi ngarang kren hiru Ahmad I inspector ngarang ba ngidang yai buram hi ya ke ai ka ba ka moto jong ka police department ka labu kata help us to help you kata ka di ka moto ya ka ba ka nakliang jong ka police department ka labu tengiru ngi ong kum ta hiro seg para paj ba haba phirap ni ngiru ngi rap ya pi jendai ka ai ber khoi ka lomba la ong panman ngi bangi pen Kenya kan ka 144 CRPC. Hendai kini ki agi berkhot ngisa aku umdum ladang ikum ki pai ba menta kum ongno. Ladang i persang bani rap ki briuro kata kamu hana bagi pen Kenya ai. Ladang i persang bani yang lenti ke balai loj ro kata kamu ngi pen Kenya ai. Ladang i persang banwat ban apil sapok ke government ro kata kamu bangi pen Kenya ai. Kaca bayai ki benta berkhot ngi pen Kenya ro ka ai. Jeda ka ai pat ngin le. Hang no chu kata ka ai kan dia dapat ngi. Ladang idang skotu bang idang buram ya ke police department. Ka police department ngi buram ya ka moto help us to help you dan menta ka police department ka ong pemain ngi bangi pengken te kamut kam aisu ka jingkersan ngi ki paj ba menta kam aisu ka jingkersan yang ngiru banau mangimtrei na ka benta ka hak jing shisha te ki ai ke bar khoi ka long ba na ka dang junga hi nga sobat ong ba ka police department hi ka shim ya ka benta yang ngi ki bale ya ka kam ka bakho yang ngi ki bale ya ka kam ka bahak ka babha koloi hero la shim man investigate la shim hero ban wanra ka hajir ka ne katai ndai ngang ha hero ban penpau tada ka dei kum ka issue ka bejia ha jing syak penyap no ba charis tarfil thank you ka jing syak penyap tu ki armut ki klong te po nongra halau jong kpa itu hero hadukat menta gidang sa ka umdumpan den rei ya ka bedei ba kini nong hikai pade ngi wan ai ka jing kersan ki na mangi sauthu banganga buram miladi ya ka banga ali school arang shim miladi kum u khna school hakmat jo kino hikai ngayeng ban buram kino hikai namar balai ngatiep ba kino hikai ki sa pendu yang kyu ja jong ki tendrai ka ai ka berkhoi ka balungo ka long ba nakaliang jong ka police department ka klinga hato pi ailat se ba ki kena ki klung kin walang hapo karali nga tengok ong tip se ai kata namar balai ba ka hapo karali lada ki ki klung ki kena ki bawan ban kersan lada ki long kemi ki long kpa ki bawan ban kersan ro ngi tip sai hero ba ki no hikai ki yeng nak benta ban dawa ya ka hok ka jong ki halor kyu ja ba ki la sa pendu ti dena ta ka daw hero bangah ni ka por ng sobon ong ba ngaketu hero ya ka police department bahkan haban pendap ya ka ai ka duty ka badi banne ompat bat ong bangi shim ka kam sneu ngile ka kam sneu lada ka long kado ka beta ha ka bdehi bat ka hok ba jing sisa kino hikai ki di benyeng ya ka hok manam ta ka lawi ka joki om le ban pendu ki bat ka ai berkhoi ka ba shibon ki kentin ngam la ban ong ni ka por ngatip sai hi di tang kata hi ka benta ya ka ba ka nakaliang jong police department ka persang ban persengap jarno le sengi ya kata hi borkhoi hi bangi kum kinong kersan ngi ai ki kersan kinong hikai ka song hi kinong hikai mutala da kinong hikai ki dang yayeng ban ki na ka benta ka hok ka jongki ngiro ngi dang yeng hiro ban yeng mat kersan nam ta jongki nginom dei ban om sengap larangi sengap no kata kemut ngi be larangi sengap no kata kemut ngim trancho kinong hikai ki bepli kidon ki bela pas ke MTET kidon ki bompat pas ke MTET kata kali ka duty jo kino hikai bagi pendam ndai ngi kum kinong kersan ngindang yai ban kersan na ka benta ka hok ka jongki nginom dei ban ong batang na ka daw ba ngila syak khot lagi pulit ban persengap no ngi sengap no namar bele ngi tiep mangi klemle e kam ka basneu ngi klemle ya kano ka benta ka babakla ngi yeng halo ka hok ngi halo ka jiksha ngi buram sa adu kamenta ngadang yai kren bangi buram ya ka fundamental rights of the Indian Constitution bat lemba ka fundamental rights ka dei ka penyang ngi na ka benta ka hak ba jing sisa kai bro khoi ka bangi yeng nam ta ka lawai ka babha ngi klem yeng nam ta ka lawai ka basniu bat ka bro khoi ka bana kaliang jong ka police department ne jong ka judiciary ne ku jo na government ka di banya lo ka ti babha na ka benta ka lawai
jong ka hok long brio man brio kala de ki nohi kai ne di batri kam sarkar ne di batri hak no ka bentaro ai kin tre halo ka hok jong ki na ka benta ka hok bagi di ban yo kat kum ka benta ka bagi di ban im hak de ka partai nama belai kat bangi dang thangan hiro ka de ka benta ka bawla bo do belai habangi thangan ngi haban wat ka kam habangi yo ka kam ngi haban tre ladang im don pat ka kam bangi sak be noi ka kam ni kum ni tai ngi hab hiro ban yang ban yakhi kata ka de ka ka benta ka krau de kita gi gimat gi bakongsan nga kentui ka police department nga kentui ka sarkar jela nga kentui ka judiciary department jong ka Meghalaya High Court bakin pej ya ka lawai jong ka babha bakin pej ya ka jing sisa ban sumar hok na ka benta ka jing em lai lo jongi kum ki pai ban nong chong snong ha bro ka wei ka ri India hi bro ka wei na mar balai kum bala depan pau hiro di ba bayah to ka sngi ba kino hikai kimi to ka sngi ki don ki klong kena ki don ki long kemi khambon lele na ki long kemi borok na pedeng jongi ro ki ba na kersan omdon iwei ro iban ra watang ya uma uding ro na mar ha soban mi nang te ro so bangin poi hang te ro ngila deb yo banya kren na kalian jogin hikai kila deb yo banya kren ba magistrate lasha ila ai ka permission hoi wala da kapta ka permission kam pat dei ban da ka jingthor on rei lemba ka jingi kren hang tu kladon ka jing kren rei on da menin ka singa persang ban kren pat ya ka police department halo kata ka order badi ban kawang yu tiar gas badi ban ai ka lathi chat semtai no hikai nak liang jong police department ki ong ladon ka order tengok ong to ai lem kata ka order mo bagi ni pek lem ki ong em ngi melaban ai deka ek berkhoi ka pensa ka umdum emengi lada mentangi ngim buram syu ka angin buram ka ipat hang no syu kata ka angin chong lada ka ang kam don syu kata ka mut ngiru yang along be ain lut dah berkhoi ki benta kata ka deka benta bukongsan lada ka police department kan haban buram ngi ki paj ba ki ba em hero ha ka reason cha pai ba democratic country ai bangin em da ka jing lai loj ai bangin nya da ka jing lai loj ompat banang bangin nya ha lenti ka bom khoi ngin yai pan akhun tiga bakhoj na ka benta ka lawei ba bhatam jong ka jing em jongi man la iwe pe iwe hala ka jong ka jela hala ka jong ka ri ba ka jaj bendri ka bro kata ka di benta ka kongsan publish pun